iro itrai sesin pat ngai kble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu de pila phohsniew ini ke jing phohsniew ke ba pi ong ba uwei ubreu uba itu ba wan bu khaw shi borni ha yeng tila la kan ni ke jing phohsniew ke de ke wan no ble ke jing batai ke long kum ni man batai pi tila da kam de piklet no satenju il de ke de ni em pidai ibreu iba pila itu yau jisu lese pila long kristan de uble ukur khu ke jing em ke jong pi wa ke jing kur khu ke bapura hi de hen rewat ha ba pila long kristan pila itu yau jisu tang ba pidang pli jing khang yu setan lese pidang ngap ke jura pertai nga chu ong ka nya example la ne pidang pek ki film pertai la ne ki jing ya ak komedi kumno kum kitu kiba buon ba kiba phim dei shu ban pek ha po ka mobile phede ban pek betang ka balong jing kur khu te henre kiba shupen bernia lane kitu kiba balong kam kai kitu ba shui ak komedi kamot kamlong shu ban pek e phi kitu te lane phidang ram kwai lane phidang ya bisni ya lor ni ya arsap dang ya shun ya giba shun ya phi kum tak der kamot hakju ka por yo blei ru phi itu bah hakju ka por yo bomman ru phi pen so bah de wat ha ba blei ulak kur khu yi phi re usoitan uwan ban shong ha jaka ba phi shong dukan ma phi wanrah ki basniu ki badum te ngam tip ka jing wanrah jong u ka ta ne em ya ka jing de jing the jong phi te nama katuk plastik yong katuk kam de ka ba katuk ka de ka jing wan bu ka jong soitan te lese uble la kur khui phi henre phim yo ipisa lese uble la kur khui phi henre phim pa ho pa hai lese uble la kur khui phi phim dan jing sok jing kemen dan tang jing dom suda dan tang jing jinjar suda nama pale ba ha ka jo ka por yo uble ru phi shakri ha ka jo ka por yo u bomman ru phi shakri ha ka jing bom tep da ka ba phile ka mon ka jong u te ka to ka plastik yong kam de ka ba ha kat ba tu kha u de ba ha tinga so thu uble ula kur khui phi tamba usetan ru up ban chong hajan jo phi ban yo ban phohsniew ya ka jing kur khu ka ba uble ula kur khu te ngam tep ki te ka jing kur khu ki ba uble kur khu ki ne ha ka jo em ka jong phi namar la da ubomman ushong ha ka jaka ka ba phi trai phi ta ka mot un luti ba ka jing lut phut kan don ba te la da kadang dai tang ka jing pen pau ka jong uble kam pa ja ki te ki ek e bro khwat te shakri bhai uble khna ba usetan da wan makna man up tap ya phi ha ka jaka tre ka jong phi henre unam la kan unam don bor kan namar kata kumbala ju hikai na ko ke por sha ko ke por puli bhai ka bible duai bha ruai bha shakri bhai uble ha pa pe ya channel ka jonga wat nom shu pe pen tre kam ru tu setan te u up hi ke kat yo jisu dang le pen shoy te ngi le te u up be te ka shong hangi pat ke ngin rem ne ngin job ne la da ngi job de bangi aja ka yo ble la da ngi rem de bangi dang ple jing khang yo bom man te ka ne de ka jing phohsniew ka jong phi to ble ka jing suk nyo ban kur khui phi ya ro itu